Ngiklet banle yakane nakata nginom ngimla malong jikru shkiwe provisionga ngimla man im kata kaji im kaba kabalong jigerku bat kaba mi nengi kalong ba pensingosi ikiwe kaba mi nengi kalong kaba penjot ikiwe kaba mi nengi kalong ba penyap yakamen sem jongi bru namar bangi klet banle yakane provisionga ujisu ong naga gospel lukas kalong bandru lara pipule ujisu ong ubru babaha usai yakababaha naga jingduwai kada not ka jong ubri ubabuman ubaboman usai basniu naga jikin show ka not ka jong ka ege ba manga ma phi ka bagi kin show man lagasi ka de kata ka ban mi nanga ban na phi ki pro bisinga ka ege bagi kin show man lagasi ka de kata ka ban mi ki babon ki pro hagini gisi ni kwah malong jigar khu ni kwah begin yalam ga gospel ni kwah man imba ga jim ka ba imba imiat ni kwah man imba ga jim ka ba pensingo ba U Blei ka ba le ikamon ga jong Blei ni kwah man imba ga jim ka ba aba kibriu ki yo singo wingi kin yo jipni men re ngimla man im kumta namar balai kadaw kolong bangi kin show man lagasi de ki ek bekan jabar thai gi kin show man lagasi de ki ek ba penjot wat ini ga jim ga jonga ba ga jong phi ga dono ga jimut berkhat jonga ba jong phi ka ege ba manga ma phi ka bagi kin show malagasi ki plot singa ka dot no jungi ka de kata ka ban mi ka de kata ka ban pau shabar ka ege ba phi kin show malagasi ha ga jim ga jong phi hatu pi don por ni em ban kin show ya ga ktien ga jong Blei ban pendap da ga ktien ga jong Blei ha ga dot no ka man sim ga jong phi hatu pi don por ni em ban puson ya ga ta ga ktien ga jong Blei ga ba phi pule malagasi duna ki batrang ki basliang ya ga ban kin show ya ga ban pendap da ga ktien ga jong Blei malagasi nanot ban ong pi ki blok yusya ladang ngi pendap daga ktien ga jublei man lagasi ladang ngi ken show daga ktien ga jublei man lagasi bat ngangai ke bami kan long ke balong jingger khu skiwe ki blok yusya kadaw kalong bangi pule babil ta ka por bangi don program bangi pule babil tang teng bangi pule babil tang ka por ka bangi ngi mat jingele nakata kadaw ko bami nangana pi kalong ba penjot ikiwe mut brai ki eke gi bahanang gi provisionga kat manginang imnang sa asla jon ga berthai om ye ki eke gi bahkandeu ong ka ktien ga jong Blei parkhat puson ni ka ktien ga jong Blei parkhat ga kam ga jong Blei puson halade ga don jong phi kumno phin kran ni ki we ka ktien ga jong Blei ki provisionga ko ka hikai yangai phi 2 minute ha ga ba pule hikai pen bej ki we sneng patkandu ki we wafsal pol ukuntu ya uthimuthi wong 2 minute ha ba pule 2 minute ha ba hikai ba sneng ka ban kong ka ba wong 2 minute ha ba pule ka ba kumno ka ba pi ken show man lagasi ki plo bisinga ha ba ken show komot pyndap ialade da ka ktien ga jong Blei pi pyndap ialade da ki ege ga kan jaman sem pi pyndap ialade pi pun ha ga dot no jong pi da ki ege ba baha ka ege ba pi ken show man lagasi ki plo bisinga ni kilet ban le ikane ngiklet ban ken show de ki eke babaha ngiklet ban ken show ya ka ktien ga jong Blei ki pro singa aga donut jonga jopi aga jimut berkhat jongi nakata ka taw nginam ngimla malong jiger khush ki we ka ba mi ningi kalong ka ba penjot ka ba penyam ka ba penrem ka ba bishar ba batai start spang ki we sedang no ban ken show ya ka ktien ga jong Blei man lagasi aga jim ga jopi sedang man pendap da ka ktien ga jong Blei man lagasi aga jim ga jopi bat ngangai lada pi shong malagasi hagi kijat ujuskus bat pi pule ya ka ktien ga jong Blei pi yo sngaw ka ktien ga jong Blei pi doai ngangai ke ba mi na pi ki pro bisinga kalong ga balong jiger khush ki we ka ba mi na pi kalong ga ba tei ki we ka ba mi na pi kalong ga ba ajiman toy ki we ka ba mi na pi kan yalam gi berush ka ding panau ujuskus ka ba mi na pi kan yalam gi beru bakin yo ga jima ta ka snam ujuskus namar ba pikin show ya ki eke gi babaha malagasi malagapor malagakhimat ki provision bat pikin show ka ktien ga jong Blei aga download ka jong